Facebook page jong ka Lympung ki Khun ka Ri, halor ka jingkynthoh jong uwei u briew, tip ba u dei shalan ne kynthei, hynrei ka jingwan jong ngi ka long ban pyrshah ba halor kato ka jingkynthoh jong kato ka lympung ïa ka seng NHNM haba dei halor ka jingleit ka jong ka seng sha Delhi ban ïakhih ban dawa ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo pynpra noh jong ka ktien shisha ri India. Te na ka liang ka seng hi ka la ïohi ïa kawei ka jingthoh hapoh social media ha kynhun jong ka Lympung ki Khun ka Ri. Bad kane ka jingthoh jong kane ka Facebook page ka long ba jingkynnoh ïa ka seng NHNM ba ka dei ka seng ba sponsor da ka seng saiñ pyrthei, ba ngi tip kata ka seng NPP kaba kynnoh ruh ba ka dei ka seng NPP kaba la sponsor ïa ka seng NHNM halor ka jingleit jong ngi ban dawa ïa ka ktien Khasi, ban dawa ïa ka NP, ban dawa ïa ka border issue. Bad kumjuh kyrpang ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ban ïathuh noh khyndiat bapher jong ka ktien shisha jong ka ri India. Te kumba ngi shu pynpaw ïa phi shiphang paidbah ba ka seng NHNM hi kam dei kata ka seng kaba don jingïadei bad no bad no ki seng saiñ hima ne kita ki political parties. Ka seng NHNM hi ka dei ka seng bahalang ba naduh ba seng ïa ka ba haduh ka sngi mynta ruh ka trei beit na ka bynta ka jaitbynriew bad kam ju don ruh ka jingïateh, ka jingtreilang bad kino kino ki seng saiñ hima. Lada ka seng hi, lada ka seng ka ïohi kino kino ki seng saiñ hima kiba ïarap, kiba trei bha, ka seng ka ïaroh, hynrei lada ka seng ka ïohi kino kino ki seng saiñ hima kiba trei bha, kata ka ri ka pule ka seng ka kynthoh. Te halor kata ka jingkynnoh ba ka seng ka don pynshai khublei ka long ka jingleit jong ka seng ban ïakhih ha Delhi ha ka 3 tarik u Naiwieng 2023 hapoh Jantar Mantar, ka long ban kyrshan ïa ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya kaba la shim ïa ka rai hapoh ïing dorbar jylla ha ka 20 tarik u Nailur 2018 ban dawa na ka sorkar pdeng ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ha khyndiat bapher jong ka riti synshar jong ka ri India. Te kumta ka seng NHNM kam shym la leit ban thaw nang ne thaw stad lade. Hynrei ka don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jaitbynriew bad kumjuh ka jylla hi baroh kawei. Namar ka jingleh bym suidñiew jong ka sorkar pdeng ïa ka rai jong ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla, kumta ka seng ka shim lem ka lyngkor ban tyrong lem ïa kaei kaba ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla ka la dawa da kaba leit ban ïakhih sha Delhi ban pynsngew sha ka sorkar pdeng ba ki paidbah ka jylla kyrshan ban dawa ïa ka ktien Khasi bad Garo ba dei ban ïoh rung noh ha khyndiat bapher jong ka riti synshar jong ka ri India. Te kumta ka seng ka shim ïa kata ka sienjam ban leit ïakhih sha Delhi ban pynsngew sha ka sorkar pdeng ba ka jingkwah ban rung noh ka ktien Khasi bad ka ktien Garo kam dei tang ki nongmihkhmat, hynrei ki paidbah ruh ki kwah ban ïohi ïa kata ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ba kin ïoh rung noh ha khyndiat bapher jong ka riti synshar jong ka ri India. Kumba shim rai hapoh ïing dorbar thaw aiñ da ki 60 ngut ki MLA ha ka 20 tarik Nailar jong u snem 2018. Te kumba ne kam dei kaba i shim rai ka ki. Te kumba phi la ïohi, kumba phi la dep pynmih hapoh ki press, ki media, ba ka seng shi snem shuwa ba ka leit Delhi ka la dep pynbna paidbah ba ka don ïa kane ka jingthrang ba kan leit ban ïakhih shapoh nongbah Delhi ban dawa na bynta ki mat ki jura kiba donkam bad kiba ha khmat eh jong ka ri jaitbynriew. Kita ki long ka ktien Khasi, ka ktien Garo ba kan rung hapoh khyndiat bapher jong ka riti synshar ka ri India. Ban dawa na ka sorkar pdeng ba kan tukla lem ban pynbeit noh ïa u pud u sam hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Bad ruh ban dawa na ka sorkar pdeng ba kan pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jylla ka jong ngi bad hapoh jong ki state jong ka North East baroh kawei. Te ka jingkynthoh ba la don da kita ki seng saiñ pyrthei kumba la mih ha ka Facebook, ka group ba ai kata ka Lympung ki Khun ka Ri, ka seng ka sngew noh mynsiem, ka sngew diaw haba ka ïohi ba don kine ki briew kiba kynnoh bad kiba shu kren khlem nongrim Wat la ka dei kata ka ri synshar paidbah ba ngi don ïa kata ka freedom of speech. Hynrei katkum ka constitution jong ka ri India ba la shah ban pyni tang ki views bad ki opinion, hynrei ban thaw stad ban pynphla paidbah kat sha ba lah ba shem ka aiñ kam shah. Te ka seng halor kane ka jingkynnoh ba sponsor ka NPP na ka seng ka dawa na ka Nongpus ban pynshisha ïa ka jingkynnoh hapoh 4 kynta. Naduh mynta ka janmiet bad sei sakhi satar bad ban wan pan map ha khmat jong ka seng. Lem kumta ka seng kan shim ïa ki lynti ban ujor sha ki bor jong ka aiñ lane ban pynsaja ïa u nongpynthukria ïa ka seng. Ha kaba ïadei bad ka jingleit sha Delhi ban pynlong jingïakhih, ka seng kam don jingïadei bad no bad no. Ka seng barabor hi ka ju ai jingkyrshan bad ka ju ai jingïaroh lada dei ïa kino kino ki kynhun, lada dei ki seng saiñ pyrthei, lada dei kino kino ki seng, lada ki shim ïa ki issue kiba ïarap bad kiba pynmyntoi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew.